Kani ketika batisi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi dak orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Hakum kini kapur baka perthai Brokaway, kala syong siir mensim, na ka jingsa perang stat jong kenyang jingpang coronavirus. Uba mentau lawan rungru, haduk tengkong yeng jong jela Meghalaya, bun na kinong syong jong ka jela. Ki pai khmat bet caknat ka khot ka khya, bat chiki doktor ki ban ajik sumar. Hakum kini kapur, kawai ka Samla khasi ya ka belatip kerteng kum ka Samla Ilawei ba pernai Jingthung. Ka barang pulie ya ka MS Pharmaceutical ha National Institute of Pharmaceutical Education and Research NIPER Guwahati kalami syahmat ban pentip. Bayamenta kadang wa jingtip bati banyak ling ba ka jing pulie ka jangka halor Jingthung ya belatip kum Jamyrdoh. Ubulang wei nagi Jingthung ubaki nong syong riulum jong ka than chitai lami ngi ki jusmat bha ban bam ha kapur ba bam ja namar ba uday wei nagi Jingthung ubami kenrai ba hakini ke jela Meghalaya. Haka Ïakhun baka batisi TV kini ka Samla ka barang puli ya mentah kum ka research scholar haka jaga puli belatip kum ka CSIR Indian Institute of Chemical Technology ka badan haka nong ba Hyderabad jang jela Telangana kala yathu baya mentah kala lap bo Jamyrdoh ya uba jukhot sen kerteng haka tin khasi bun na ki research scholar ni ki rewat benya haka leng kiri ka perthai kila penmi ru da ka Jingtho halor niu Jingthung ubadon ya ka bor ka baklan ban yadai ka Jingpur jong niu kunyang Jingpang hakamet jong brio nakaliang jong ni ka Samla kala pen sngau ling ba ni khobor balawan ra da ka batisi TV ba ka sarkar jela kadai ban lum ban lang ya baro kinong ai dawai Kynbat bat ik start jong katnat ka kwat ka khya ha ka wei gransan khnang ban ya theri tai yo le se kinang don ski wei pat ki Kynbat dawai ki bala ban ya khun Pyrshah ya niu kunyang Jingpang ka ji ai jmo jong ka long bang kwa ka sarkar bakan le nam ta kani namar ba nilab ka research paper ru ba uni Jamyrdoh ula ban jam ya ka Jingpang ndi ban jam long ba unyada ban sapriang uni virus ka met jong breu te ula ru ban boost immunity mentahi baro menta ki dong kam ya ban ki nu ki Jingthung ni ki dawai ban boost immunity bakila ban khang uni virus ban spread ka met jong breu Jisha uni Jingthung la amul ban le research uni hendrai ke jan khat no kawan no kini ki jingja dia kami yo bala pendep uni Jingthung te andre pat ngayo pat ban kuliah ki be ki publish paper ki bala publish lupa te andre pat ladang ngale mangaru kene ke juhi ki activity ke bala ngala te kadang dan ka pending menta ban pendep bikini te andre pat la puli ba la search ba ki articles ki bala publish lupa te ngala ba udan ki bun ki balech pa ki virus kum ki sir ki mers ki bayasrin ke ju ka long ka family jong ni coronavirus te lingba joli Jamyrdoh de lesi daga sarkar kala ban lei tingla ken ban baka sarkar kan ya kala buri baki we ki labro bagala ban combine lang uni dawai Jamyrdoh baki synthetic number ba dangile tang dawai kan baru teng ka chimpor ka majun ban trekam te andre pada ka sarkar kala ban lei kala ban kren ki we ki la bagala ban ya combine lang ka long ka dawai kan bat dawai alopati te kumba hapo ka bawa mentai ka fast state for India ka implement ya kani bagi doktor alopati bagi doktor dawai Kynbat bagi nya keren ni kani bagi lei bagi la machna dawai bagi nya khlela dawai Kynbat khasi baru dawai pare bo ting khasi Jamyrdoh nga pulia po nai po Guwahati te nga asna nga pulia master hang tu po nai po Guwahati shisnam pat nga habal le research work project work po ICT Hyderabad te hang tu ki ai ki om ki jit nga artli Jingthung ko bangala le we de uliniang baru ba arpat de Jamyrdoh te hang tu pat ki ong yang bang tu ko pon pat te bhash pangki long pangki ni ki virus bun hi hapo ki Indian hapo ki institution ki research e ki long lejimut bhash pangki anti diabetes anti cancer anti tumors te bun sini hapo lab ki le research bai ki to kita ki dawai te hadin pat nga puli ki publish paper long bangala yo snow tank ni ki virus mo andre nagi ipa Jingthung na aklet na matukopor na le shibun ki research jong Jingthung ti hadin nga sakan mo kay dang layo i ki publish paper ba di Jamyrdoh kay ka bangala le tabang pala pendapat menta nga kantu ya ka sarkar ba kan le bagalong kawanra hadin jong ni kadi kawanra ki lab na research work ha ne hapo Meghalaya kin bani ki khnaro bidang puling la shushu ban peteng ya ni lesi namar kita ngakwa kantu ka sarkar ba kala ban kren bikini kidong ada wakan ba khasi lesi kidan dan pat kidawi kan bat ki badan ke ju uni anti viral activity uban kan klan shushu bani nu Jamyrdoh ro te hangi menta ka bani te uday no
handa ka sarkar pat ka wat la ka wat ikini aila ikini kinong dawai kan bat kinwan syakmat tingala kan ban tip u Jingthung bakam bun ini ki activity ki bala penjam ni kini ke Jepang ini ban yada ka Jingthung jonga ka long banga kwa ka sarkar ba ka de ban khot ya baro ki scientist ki bakam biang ini ki kiralang ki doktor kini kinong dawai ada kan bat kumengi ki pharmacist dan nila ban ki jumut kan kumno bangila ban UK ki dawai kan bat ki babiang bagin le dan bagin shna te bani research ya ni ke Jepang long kwa ba ka sarkar kan le kan trishtom ya kan ni kum ka sit Kerala kan de mentaya tu ka plasma therapy te hari juni bangin bu di ketung himla namar bangin dan hari juni himdan ka lab ka babiang himdan ka jakarta ka babiang te ka ega babiang hari juni dia dawai kan ban bro menta ki bri ki wat dawai kan ban menta ki dang ong wat ki scientist ki dang ong wat dawai kan ban badan shibun ba clinic activity antiviral activity te hari juni dan shibun ki dawai kan ban ko menta ko ya uquinine ki ong nila ban shnayu hydroxychloroquine te hantu balik kitip kibri namar bari tu hydroxychloroquine la extract dan tu quinine te le se mentaru ada ka soka jing ke kiani la ban extract nulu Jamyrdoh ni ki wei pat ki Jingthung la dani la ban yo jingtep lagi dawai ni ki doktor ki ba ai dawai kan ban kadu mentaru ka padan ka data ban ang ban sure ba kila ban penjam 100% ya une ujing pang coronavirus hande ka dan pat ki prevention ta uni hi mentagi nang la bagi combine lang batu anti HIV drugs hakim ki research ki bala bio haki paper ki bala publish ki la ba ula ban yada te ula ban yada jang sapriang ne virus ka met jong breu but ula ban boost immunity la ka immunity juni ka klan te ne virus unang la ban sapriang ka met joni te ban penjam ne ka Jingpang kata ka kini ka banga kwa an tu ka sarkar ni ha ban research biang te banila ban tip hatu ula ne penjam pat ne Jingpang